kubor nakaslem jong unongsan hima. Nong hikai balarang ba hakakam hikai school ya ubalatip baro kum ubabu kular khongjirem habayakran man unong san hima haka arpo artarik unaitung arhaja apusan ulakran halor kejingmi gi khubor hamsaya bahadian baga sorkar kalapan bena bakan penlong eksamen matrik no ha ubanai no apra nadu menta usnem arhajar apusan Henry menta kat kum kejing sngo na gi khubor hamsaya bakan sapen kelab yang ya kapor le eksamen matrik ki khna skul shau banai kala lingkot ni rempang ulai thu baka sarkar kala pen kala shibon hakani ka eksamen matrik ya kaba ki nong hikai bad ki khna ki de bantip la ban kedo baka sarkar MDA 2 haka khandai trik unai lar arhajar arpusaw kala rai bad pen scam baka eksamen matrik kan long no arsian menta usnem arhajar apusan kat baka exam matrik kan long hakatayo beningkong ubanai rempang arhaja apusan bat ka supplementary examen na kabenta kibapil on penlong ha ubanai jemmang ha ka ju kasnem ka sarkar kalapenmi ka hukum bantho examen no ha ubanai no opera ha snem arhajar apusan ulo angru bakani ka jengpen kala ka sarkar banado usnem arhajar apun reu terter ki khna matrik ki bapas son subject na ki hinreu subject Onam sya syu ban pen pas bat kide ban pas lut baro ke subject kawai ka bapen lingo iu nagi khana hamsaya la kade ne kalat kalong baka sarkar hadian bakalapen kala bantho ya ka eksamen ha ubanai no pra menta usnem Henry menta kan pen kala biang ya ka eksamen show banai kala lingkot halor kata nagalang kinong hikai bat ka skul lada kalong ha kinu ki banai kilong ki balapen kre Henry kani ka rukom pen kala kha kalong kabathamula ubabu kular khongjirem uloong baka sarkar kadeban scam ha kanongrem basisian balarai kadebet banya chakmat namar lada pin kala arsian ha ka shisnem kan bu jing e yaki khna school ki bapin kre yaki examen uloong ru baki nong hikai kilong balapan kre lada pin kala ru Henry uloong baka sarkar kadeban scam ha kanongrem om ban chupen kala tudong kle namar baka ipau biet ya ka sarkar shu ula benrap da ka baong baka sarkar bat ka embos kidei ban yaso thu jingmut lang bat ong balada ka sarkar kamuslia palat ya ka kam ka embos kamlong ka ba itnat Flexibun kani ga phang kalong bedan kam ha bat swa mangan pensyai namta ka jing mentoy ka jing tip jong ki khna school jing tip jong ki mikpa jong ki pajba wat mangi paranong hikai ru kidon katu kani ki batip kidon katu kani ki bum tip ti fi hagi tu ki por bro sikatu kemud ya ka kamban penya ya ka exam ban pun benai ka exam ban ai ki jing instruction la ni ka direction ki jing tha baro sigi school lajula da ka embus tinrei nadu mencem snem hak snem arjar afsau nakaliang kesokan MDA kala sim ya karai lembaga kabinet meeting jongka kebelalong haka kendai tarik u benai ba pra August jong snem arhajan afsau ti hakani ke kabinet meeting beki yarai kilawanda sibun kijing penkala kiba ki khna ki pajba ki mikpa wat kinong hikaru ki dai bantip ki jing penkala ka benengkong ka ba kiyat tip pajba kalong ba mentau snem arhajar apusan nakaliang kesokan kelarai ban penlong no asin ya ka exam matrik SSLC kawai kalong house nem mentau snem arhajar apusan kawai kalong hubnai feb kan ni ki mi la long hôm nay phép cả đề mình long có về cả exam nên mình ta cái tu cái khana matrik khana kelas 10 kiba puli husnem arhajar afsam hakan ni kaju husnem kesokan kalapatha ru ban penlong biang sakawe ke exam pat kata kalong ha ubnai Desember jong uniu ju husnem arhajar afsam ti mdai tangata menswa ka sarkar ka embos ka ailat ye ginu ki va fen a bat lai subject ka embos ka ailat ban yala biang ye gitu ki va fen subject
Bat ke embus ka khot komplementar. Ki kandidat ki biala tang alai subjek ki khot komplementar kandidat. Bat lagi pas atli lani ki fe tang gawe kemut ki la pas. Kata gede ki jing betha jong ambus menswa. Ti hnrei mentau senam beda arhajar pesan itu ki biala hau benai Februari kemut kam kelak penduk no komplementar. Itu kena iba fen alai subjek kesoka kelak penmi kan ni lembaga kabinet meeting yang ka ba ki de man nyala no kumbalong menswa ha kadur jongga supplementary exam. Ti yakan negarai begin penong moi ke supplementary ha benai mi kila dem kila yach khaman. Ti kebaat beda ke embus kelawan aru ba nadu usnem kat arhajara fundeo punyau teten kemut ki kena metring ki ba pas san subjek nek ndeu subjek kinum sya siban pen pas nadu snem arhajara fundeo punyau seneng ki kena ki wiala menteri ki deban pas barok subjek lem gumta kinum la ban declare lani ban penna bagi deki pas menteri kani kadai karai jongka kabinet meeting kabakla sim kumangla ong fi haka khandai taring u benai ba pra la neu akos jong snem arhajan arsa ti ngan su ong bedaya fi kendian ba kidon katukan ni ki rumos mut ki khubon ki bala mandai ni ki bala manum dai kani kadai ke personal opinion nyunga personal comment kadai ke personal jonga kamdai ka jong nuru ti kidon katukan ni ki khubon ki baong ba ka embus mentau snem kan wanra biang ya ka exam syau benai Januari bat benai Feb nama Desember kadai ka ba bahai kena kidon ki baong ba kinum yo ban krekon Maria long exam kidon beda ki ba ong ba ka biang ba repin long Desember no kitang long fresh ba ki kena ti nganum persya ai kata nganum kersian ni kata ti hnrei ka ai ka barai ke kabinet lada ka embus karai biang ban penkendia ya ka samoi exam sigi benai Januari Feb hak jing sneu junga kalong ba kadai ban pha ai proposal kembus kadai ban pha proposal biang sega government bat ke government kadai ban approve biang lembaga kabinet meeting yung ki namar ya kan ni jing penkela lara di kabinet kadai ke highest body highest authority of the government til sistem lara ga kabinet kembus le ke kwa ban penkela biang su Januari na Feb no March kadai ban yo ya ka approval lani ke jing menjun nak sokan nrei ka ai ka ba ngas ngau kalong ba pi ban su penkela kha sistem asen lai sen ngas ngau kalong thamula ba kalong thik kum Muhammad tuklak si phang dum wei kata kamlong ke ngas ngau ba kesokar ke dewan long kesokar beskem haganong rim ka dewan long strong principle ka dewan long do kesokar sisin makalarai kan ya chikman ti nakaliang jungi ginong ka lani ki school kamdon jing ai kata namala de benar kesokar musim snem ngilatip ki kena wilatip ki kemik par wilatip bagi exam kan nong hu Desember nakaliang jungi ginong ka ber school lada kalong hu Desember ru we are ready ngila long gi bekloy ban pun krai kena lara ki penlong kumbakwa kumbi osngeu ngo ni katu kan ni ki khubor ke kling ke tengam ba ki kwa ban pun kala no syau Januari baru Feb kata kam na lei namta jongi ya ka ai ka ba ke duty ya ka ai ka kam dam jongi ngin dai man la ngin hab la be kam don jing ai kata tang ba ngan suir ong ya fi ba pan pun kala tedang klik system asin lai sin ka pau be jak sokan it looks not wise ya ka sokan wat kin sha ke ben hakmat ke pertai ba pun kala system asin lai sin kata ka dei ke jing sngau junga ti ngas ngeu pala kumnu nakaliang ka sokan bat ke embus kadai ban
don ki jing ya sung thu jing mot lang ge kadai ban don ga jing ya tre lang ge kam dai ban ong ba ka soka la ka jong ka jing mot ka embus la jong ka jing mot ngas ngau ba ka soka bat ka soka ka ban take into confidence ye ka embus ma dai ka embus ban ya ye ka sa la ka shu ayo dar be la ka ne la ka tai ngang ngau kam long ban ngakwa ba ka embus kan long ka autonomous body kumalong menswa kan long ka autonomy ka ba penjat be ye ka exam la ka muslia palat ke government halor ka exam jong ka embus kemud kan mi tenat kan kata ye kalawai jong ki khana ngam kwa ki khana mo kin long ki victim lani kin long ki lang kenya ngam kwa wa ya la ki hati ku mangala ong bikin yap ki plang ka sokan kembus ka de man perkhat lem na man ta ka future jong khana kat banang hier ka puli puthi kata nang penkela nang kan nang sneu to kam long ge habang yo iba kla hier kan ne education kumno sokar pat kembus kan thau kalat ti nang ba ban pun kêu biang ya ka quality education kata ka dei ki jing sngo yunga kum wei niki nong hika kam dei ka so jong no yong no ka dei ki jing sngo yunga simet kum nong hika kele ka sokar kala trong kabinet meeting no sen kabinet kene ka kom kala mo yang ti ka cabinet meeting hakisnam gi bladem ka sokar kam ju muslia ya ka embus sistem makadai ke exam ke rutin ke puan long exam ke kanu ka one back ke notification ka one back ke jing pentip na ka embus tinrei mentau senam nadu mencem senam makarai kabinet nadu kendai tarik pra arjasa kesokan mendai su embus kemud kelas dang van la amnu van tuklan ya ka kam exam ke badai ka bon ka badai ka ka kamram jong ka embus ti kumalong kum mengaktip hi kemud dai tang hakani nomar ka embus la don la ka jong ka ak ikot ka embus mikrai board of school education act khat ndai spa nyu fulai ti kat kum ka tu ka ak ka board ka dai kalong autonomous ka dai ka blai loj ban penyaj ban set jing keli lani ban perkhat iginu hak jing ya dai bat ka exam matric lani public exam ti ngam ngas ngau và nang ni sekman haba ka sukar kala ka dei ban take into confidence juga embus pat kum juru embus haba ka don kam ni kanu ka dei ban long akan ajingut ngo kan ajingut lem i ka sukar khnang ba la ka don gi jing telang kan num kata kain ndei tang yang i school kam tam i khna i bapuli i bapli i balong innocent student i bum tip i kum nang khandau la fi ong le ro le i bapli yong ngi ki no hika nyim kwa và kin long gi lang kenya lani ki victim tang nam ta ki jing la jong gi bor bi halor na kele ju ki la yo am ban yo shong mat ki bru sokar ma ban kran ba de kene ka jing ban kalai kene ka exam leo ban ya tai trai kene kran jimot em ban ya tai te kemut hakin sha ki ayo shu yo snau ba shikaru ki la khot ki officer chat jong ga SSLC ti nakaleng ga embus iman ka kham kwa hiban shift no ndai hu December kumbara ke kabinet ndai kan shift no sya Januari tinrei ya kata nga ong ya fi ba kamla ka embus pan la marwe kam dai ka board yung embus kani ka dai ka board yung ka sokar ke kabinet balada ka pengkela sya Januari la ni Feb yang ka embus ka dai ban suggest ka dai ban mo ka suggestion la ni ka advice yung ka sya sokan bahkan modify kan amendment kesokan halor kan ni karai jongka kabinet lengum ta ka paubi kesokan kabut ka ya ka jong ka bon sokar ka ya ka jong ka bon kumut kinya ya ka jong ka phang kan numpoi ka education sanuru kabede kata ka ji on pi ba ka bi ka ko ham saya ma ki kelab yang hau Januari Februari ti kena menta kisah ne ka jing lengok ma nomor ba yo se ka de hu Desember ne kin ai Januari ne pi ngila ong i kena van ngila i kren ru balbali katukan ni yigi jong i katukan ni ba lada kesokan ka penken ria no su Januari la ni Feb namat ba ka kabinet ka ong penlong Desember ka embus ka dai ban pentip bak engi immediately ka dai ban pentip lengum tang kumnung ngingin lengo lara kesokar penlong Januari ngingin lang mut Desember kamlong lara tip lesem tayau immediately malika tip ka dai ban pentip yang i school ba ka exam la penken dia no show
Januari lan ni Feb. Mendai nangata ladang kam kendia ru sa Desember biang kumarai ke kabinet kadeban pentip yang i kenang ba kajing pendap form kan ya sia nadu Ogos hadu September lum kumta te kemut kan poi kajing lengo na kaliang yung school iba fair jelas ya. Kemudian begitu kena kita fail subjek mah kila thok ada tak sama kita. Kitu kiba fair ngalong fi mentau sena marajar san atli ke exam gidon. Ti kawai kalong kala deplong. Hu Feb layo result. Hu bena April. Ti kitu kiba fair pada hu April alai subjek iba fair iwai ki pass in 5 subjek kadang sa karun jong gambus. Nek kiba fair alai sao kila ayala juga supplementary. Mensuat ki ai komplementer kan pinhap apa haduk kawai ke senem panyala. Ndai hakane pada kara jong kabinet kemud kiala how Feb kemud mi result April kemud how Mei ki la ayala kala mi result mentah. Ti gidan hi kiba fair ndai gitu kiba fair supplement hadin kila ayala aga supplement kinhapan pendap form yang gen panyala yang ni finance kemud kan ni ka form ngatrai kat kum kan ni ka proposal yang komen kan la menlong higi Ogos ki September kin lai ki sentar ki fair bagi fair bat kin pendap yang kin sejala yang sisin hau ni benai Desember lara ke pen kala pada hau benai Januari bat Feb.